Kublai fibro kamit usuk kaman ni fibro menta ngan ong fi ba sepang ka kitab jing start mo bakan pulia menta henry kandiat ngan syukran majpang halor kai ka jing start ban kai ka ba ngi don ni kata ka jinget ka ba baro sikata teng habang ngi perkhan bat kini ki jingja ki ba menta las ngau thamula sisa ti ngan ongi phi ba jar ki banget sisa yu blai tonget skam hala ka mensiam la jong bat tonget nadu ka mensiam namar ka tempel jong ublai ka tempel banangkong jong ublai kadi ka mensiam jong phi kadi ka mensiam jong ajong phi kadi kani ka tempel banangkong jong ublai kadi kani wat sa elam bakla ki brio ngan ong yi phi ba ka ei ka ba ka bible ka tho bat ha ka bible kamdon ka kentien ka ba tho bakla henre ngidon kam ban perkhat ban puson habang ipulie ka ti what you labla ka ktien ban chu bunyai ki bam sngowi ha namar kamlong ka ba bha ngan ong ei phi hadu menta ba phi kran ngala ban ong bi derek ba phi mane bli thau balinga ong taw fi mane bli thau namar ya ubleim don bala ban yu i mano ru amdan mano bala ban yu i ublei henre namar balai ba ublei ulong bastat unum pen i hiru kador jong u hangi namar balai mde mangi ba thaw yu dei ma uken ba thaw ngi dei na kata daw ngahap ban ong pa ya ublei ngahap ban wat ya u ngahap ban duai ngahap ban aingo ya u ngahap ban mani ya u ngahap ban sngongo ya u baula ai kani ka jing im yanga hendrai bali ba hadu menta kabang ngi pulie bat kai ka jinget jungi kabang ngi don ngalango ya kata kai ka jinget kabang ngi don teng apu samrki haba kai ka baro ka ba ngi kran kamot ngisngau bet bau blame yu i hendrai ngan ong i fi ublei udon ublei utep ublei uyo sngew bat phi sngew bet ba bar khoj phin kamdot kene perthai lada umon ublei kemot kanom up daki minute next second bat lada ublei un pen i da kabor lane un le bat un wan bat un pen sabut ya kata ni kenya amdan mono bala ban sngotu haba tangki ujumai tang daki minute ke second kamot phila lai jalau blei handre kar miang sentur bat ka ei ka ba phi kran borobor phi khen bet bat phi le phi kam ye ki phi to phi thiem phi bam sap na dong sadong phi le lot handre tang ka we an ong ai phi kat bangi le nei ni sngo bom yu i handre ublei utip lot ublei yu i lot dei ma u ba thaw yangi dei ma u ba bu yangi dei ma u ba penlong yangi dei na kata daw ba long borobor ki banget yo ublei ki ba mani yo ublei nadu kemensiam lada ngimle kumta lada ublei untanju ya kajing em jongi tang lada phila don hajing thia phin sakan mawi ublei kata kamla banong tang lada phimla shu ban khi haba phi pang phi sitom hangta phin kan mawi ublei kata kamla banlong handrei tonget ye ublei nadu kemensiam jong phi haba phi kemen phi sngo bha haba phi sngo si phi sitom phi sipa haba phi duk phi thangan haba phi jinjar phi lanot barokhot kamot kan mawi ublei hamala khlimat la haka sngi ne haka miet la ne haka yong ne haka shai haka yongit la ne haka shai par tim menta ngan ong yi phi ba man laka jinget kabangi ngidon wat shania haubrio badi baniam shania bitang haublei pidim shania haublei lada phi shania haublei uba halor ublei bom jukot ublei ubong ngimla banyu i kamot un sathe jingkar khunal ndat
ngimde ban bo lane ban thau ya kita ki nongkran pensni we ke jumut jum perkhan lane ban ben ban kho lane ban timsi tlasi ti kitu bar khoj ngan ong ipi kim don dor ei hakmat jung ublei namar bale kitu ki penhar kput ya ka ei ka ba ki penhar kput hakani ke perthai namar ba ki snowit ba kin yu sngawi ya ka ktien ke jung ublei namar ba ka ktien ke jung ublei kamut ka bom bakla bat kaba ngila ban syania Henry pinchania ali yu brio ubadi ban yam manta ukuran sngaw ba ka perthai ke lut ke jung u sngaw kat ba uli ma u ka lut Henry em balingan ong ipi ba ngasania hublei nganget hublei ti hadu kasngi bakut ke jing em jonga ngan yai mani yu ublei ngan yai karku kerteng jung u namar dei mu u batha ke jing em lada nga ngam syania ha u ngam nget ha u lada u pelat yanga katang nadu menong la pois syaka nyamra di banyam ti tang manga hinga suthu ikata ti dena takada balei ba ngan ong ipi ba ki eki jing hikai ki ba shisha ki ba ngisham na ka ktien ku jung ublei bat ka ek ba ka ktien jung ublei ka ek ba ka bible ka tho andei ki ba long kristan ni ki bom long kristan jar ki banget namar ba dan ki bom long kristan ro mo ki ba puli ke bible ndei tang ki balong kristan khambun penban kitu ki bom long kristan ki ba puli bible ban ya ki balong kristan ki perkhat iba kila hok lupa kila sengo hok lupa bala le jing seng haying mani mo don kamsun puli bible namar bale la yo jing map ei handre don pat ki bri ku bas ngotu ba bale bangang ong puli ke bible ban hok ngapuli ke bible ban start dena takadaw ba ki ba phiyo nang ka bible kilong ha ka jingim jung phi ban pan syamphang lane ban pan start ya ka jingmut ti perkhat jung phi kumno habangin ya krani khana para brio kumno bangin ya trekam para brio kumno bangin ngin dup ya i para brio ka jingi buram iwe kemot ka de kata handre ngai i ba lada ha ka jingim jungi kamot khambun hi bangasyam bat bangalam kamut ki bolong kristan hi kam bisni bani ki bom pat long kristan dia dena takadaw ngalango ba kitu ki ba comment sang tu ki ba bisni balong ba tim si ea barokhat ba bon hi gidi bolong kristan ngatip sisa kata ti bale bang akrani kata ngam di buri bom not bang krani kijing sisa lala dei hamaran ba ngin saya tai lani ban yathir na ka banta ka jing sisa kamut ngam dei rubari ngamde bore bangan kerani ke jing sia dena takadaw pinom la ban penduk man sem lane ban lane ba pin pan khlew lane pan kemen ni kemen sem junga ya kamde ke jing la junga nga ong be yel de hadu manta kade ke jing la jung play kamde ke jing la junga kan manto ayu yanga ubrio nga im hakni ke perthai lada kamde ke banta ke jung ublei ni ngamla ban im hakni ke perthai mentangan reki mentangan kemen mentangan sngobha mentangan kami ki boro sibet ngan yapno pinle iyu tangata mendondor yangi handre ka ka ba ngi pensong nong rim bat ngi aingu yu blai khnang bang un ai karta ka bajalan yangi un ai kata karta ka ba pura yangi ti khnang bangin la ban pun urlong ya ki ba utrai ublai jungi ula bantai yangi bangin makani ka perthai kamdi ba ngin sya elam bakla ha kibrio kin bisyar kino ta balong mano bala bantip ke jingyap lada pidon ke jingit ke besisya ha ublei ni mano bala bantip ke jingyap lano nganiap tuk ngeladangan keli yau nu brio ni batai start ni halor jong ka jingyap ko jong brio ni to batai lano nganiap lada phimla ban batai lano nganiap te hato phi di ublei pin batai ba lano ubri unyam hato mderi utau bala thawe kan ngijing im kamut ndang ngingi la ade kata karta baniap ngin sayap kadena kata kadaw ba to nget scam how blay what nget ha ki brio ki ba yelam bakla la ni ki ba kwa ban batai ya ki snow batek baki kila de ublay nang don hi ublay don hi ublay ngan ong ipi
don ublei mendei bangang ngakran lambir ublei udon hi un sapen i yala ka jong kabor namar balei ba fiting ba phim don ya ublei pisati phim namar balei ba phim yu i namar ba phim wat namar ba phim pan ti dina kata kadau ba ublei hi utanju ba lada ublei utanju kamot ki don ki e ba ngimla on batai mansim ilong dot lada pinget skam ha ublei kam don jing ting kan ong i phil dangai thu khanai ki jing sisa keba ki brio ki ong o hang tadun masyono nadu khat san khan terus nam nga alek shawa ngi maru ngalek alek khetet ngalek yu ngayat be kum ubit kam ji kan du masyono ra ngalek ti ngarung hapo kram du yong ki ong o haka kram bajau kamut don boj ngasyong menmiet do simet nga ap nga kwa be bangan ni kendu itu boj handrei tang khandai siteng kila on wat no mo handrei ngam siam re to boj tiki ong da thia ha jing te brio ni don ksut nim tai ngi ha jaka ba yap terut ki brio ru nga bat ipang la thia handrei kam ka don tang ka jing phos ni kan sha handrei kam don ksut re kam bat ksut i area ka de na ta ka daw ni ka jing penting ju ki brio kan don dor i area kam don dor i ngan ong i ping ngam de brio bangit bi nganget be tang hau blei ngam de brio bangit bi nganget be tang hau blei pinam la ban penting pinam la hiru ban persung thu bakla ngan ong i ping ngasya nia be tang hau blei nganget tang hau blei te dena ta kadau te manta shua bangan puleno na ka kitab yung jingstan na babon hi ki brio ki ong ni ba teng habang ape ik comments nga pu samrakhi bat baling nga pu samrakhi bat ki jing pu samrakhi jonga ki don kadau ngam tre ban batai lut nalung sedong namar bali ngam tre on batai nalung sedong namar ba ki e baro ke ba ngila sa yalam baklana du nongkong lakut menta kala akut lut ke jing sa yalam bakla bar khot jung ite bendru jungi kala akut lut menta lawan so blei namar kapap kan sa pau tengkreng nang ni sakman bat kahok kan sa yang rasong bat kahok jong ki baduk kan sapu saping bat kapap jong kejing bamsap kan sa poison rock so nang ni sakman ti ka e ka ba ngingi ngob ha palat ha ka e ka jing kwan man toy la ne ka jing yo man toy la ne ban pen i ya ki e ki ba phikam trai ka ni ka perthei kamut kam don dor e ublei udon na ka jong benta banle halor jong kata ti an pulian mo ya ka kitab jing start ka jing mani blei thau ka kitab jing start kal nong bakhat lai da sisa kidon ka sabit baro kitu ki brio ki bomtip yo ublei haba na ki e ba ki ui kimla satya ban syam yo nong thau ne haba pelet jingmut ya ki kam jung u kimnang ban ithu yo nong sna ban ya ka ding kal ne ka hau ka basten ya ka jeli klur ki khideu ne ki sharak sahit beneng kinyau ba kilong ki blei kiba penyat ek perthei kiba penyat perthei lada haba ki sngo bha ya ka jing itanat jong ki ki tharai ba ki de ki blei airu ba kintip kat noli lei utrai jong ki ukham khrau ban ye ki ni namar unong thau ya ka jing itanat ula thau ye ki lada ki brio ki sngo lango ya ka bor ba ka jing trai jong ki airu ba kinyo jing mot naki kan no tam ukham don bor uta ubra thawi ki naba na ka jing khrau bat ka jing itanat jong ki e bala thaw la da ka ba ya nujor ban yo jing mot ya unong thaw jong ki handrei umdei banda kan no ya kini ki brio le se ki shule ruma haba ki wat yo blei bat ki kwa ban syam yo u naba kat ba kidang im hapdeng ki kam jong u ki ayuat ban ki sho bi da ki e ba ki ui namar ki long ki ba itanat sisa
lakat taru amdei ban pelat jam yaki. Namar lada kila ban yo jing tip kata-kata kat ban la ban tokit ke jing tip ya ka perthei te kumno pat de kimla ban syam khala yo kontrat jong ki eki e hanrei da ka babu jing kermen ha ki eki bayap sangsot ki bapli ki ai kerteng blei saya ke jing sna ubrio ya ka ksiar bat kerupa bala thaudur itenat nie ya kidur merat nie ya rat umau kai basnadur uriu hendai unong pom dieng ubanang ula ban pengat uwei udieng ubabit usta baha ya ka snap baro nangta da ka buj trikam ka bastat usna ka khiu ka ba un penon kam man ka sngi ya ki langkhot thalap ki bom don kam uthang ei ban set jing bam ba un bam haban da kadang dang don shu sakawai ka langkhot ka batam ei ka ba don kam ei ka lombong ding ka ba than mat usim ya ka bat u o shrong jai habalaj por bat uplong dur da ka buj bastat uthau dur brio ni uthau dur merat ayure uta sakarong baro sirenjang bat upenja ya kitak mong baro da karong nangta usna iwe ijaka pensyong ibayade iban upensa ha ka kanro da upreng udapan scam bah yo kahap namar utip ba kamla ban shan hi ba ka de tang kadur ban kadon kam jingshan haba ungu udam syapang kispa ki hajar ni ki jingya poikha ni ki khon la jong umli rang ban kran yerat ha kata ka ba klem jing im ban syat ban koj ulet pan na ka batlot ban yo jing im ulet ngu lit dem ya ka bayam ban yo jing irap ulet kerpat na ka ba klem buj ei ban lit suk lit san ukerpat na ka e bom nang wat ban jam si jam ban kraus pa ban yo buj bat ban la ha ka kam ka jam uli wat bor na ka e ka badon ki kti klem bor kani ka ktin ublei masngo ublei te menta ya ka ba pi osngau halor ka katu ka kitab jing start ka jing mane beli thau ti ya ublei ubasisha ngimla ban yui ti tonget nadu kuman siem ha u trai nong bu nong thau ublei benon bor ublei bom jukut ti tangkine kentin kublei siboni fi boro